Ka Deputy Commissioner East Khasi Hills, ka Kong Isa Wandalalu, ha ka jingalang bakerpang ha office terekam jongka, ka penbena baka sorkar kan sa sedang bansiu bai penne klau shaki briu shimen, ki kunhun bat kishnong ki ba IT ya ki jaka, ki luom ki them, ban penne pensa ya ki ding ki se, ki klau ki betam, naga benta lai post nam denter. Haka khatlai tarik mentau benai, Menteri Rangba Konrad K. Sangma, ula plipat ba ekaski bathamai balajer kerteng, Payment for Ecosystem Services, PES. Kasorkar kan siu prahajar tingka shi hektar nakabenta san snem. Hadian kata, kan siu san hajar tingka shi snem shi hektar, yaki jaka balong klau ki bala register bat ka Forest Department, bat hajar tingka shi hektar yaki lau kentang, lau adong, ki klau badan ki jingking jeri, ki klau bakken rei ki merat ki mereng. Ki try jaka ki bampat register bat ka Forest Department, ki la ban le no knang ba kin yo ki ni ki jing mentoy leng ba ka pes. Ka jing temu ba kongsan jaka pes, ka long ban penne ki klau ki betam, ki ding ki set, ki sentiu ki skut, bat ki merat ki mereng, hasla jaka mei mariang, naga benta ka jing mentoy, ki long din mandin. Kani ka jingbay pisa jang ka sorkar kalong ban yarap iki try jaka ban penne eka klau hakinong kenti jongki.